ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka kinhon ka phang shathe sepni jong ka ri khasi ka bade ka shatri jong ki seng bhalang ka Southwest Khasi Hills District haka Southrik upnai nailor arajara arpuai kalalaj ban yekendo ya UMLA uba Renington Lingdo Tongkhar ubaderu menteri jong ka sarkar jilla ban pensngo halor ki katto kane ki mat jingdawa bat khamtam haka bayadei bat ka jingsha penyap klub jong uba Cherish Starfield thank you haka khat lai trik ubnai nailar arajar arpuai Katkum Kasur jong ki Nong Southwest Khasi Hills District bat ka Mausan Ram Community and Rural Development Block ki kentu bat ki kwa bo UMLA jong ka Maukerwat constituency un krenting hapo ka dorbar senra jong ka yeng dorbar thawan jong ka jilla ha ka bayadei bat ka jingdawa jong ki pajba ba ka sarkar kadai ban suspend ye ki laingut ki he pulit kata yo Director General of Police ka jilla UR Chandranathan bat yo Superintendent of Police ka East Jaintia Hills District Jakpal Singh Dhanau bat yo Superintendent of Police Traffic ka East Khasi Hills District Shailendra Bamania khnang baka jingto kit kanlong kabalai loy jingwani kenduk jong ki khon samla jong kajat benriu ki bedon hakane ksatri jong kasur nasapang sathi sepngi jong kari khasi so tanat do kata kene kerteng ke wasngu don jingbut ba wasngu kasur jong kajat benriu hakabana pring jong ki khon samla ki balaya soklang da lajan barok kiseng balang barok hi mak kiseng balang ki bakam lok aktif hakajat benriu kle don lang hakane ksatri ban yasno khialang ia ke ke balajia hakari kejaj benriu haki paradok parasnam jungi hakaba barok hi nyon kejuk sokia yasno brai beshi bana ya pi bila ban di keduk yang aku menung nikmat MLA da kasabut kesehir na ka Maukerwat konsumsi bat kumjuru kum minister jongkan ke sarkar krilang ke sarkar MDA da kene ka musim pau ka musim do ka jitrelang da ka piwan banyak kenduk ka musim dei tam pensiya la pensiya kren persya halati sekin di piwan banyak kenduk kumne ka pen ka musim jo ka jitrelang jo ka jingi ai jengmut ka balong konstruktif badi kimi nanti bagi ai baro da kene ka musim jo ka jitrelang ingin la sisa panra ya ka jat benriu kham hajrong ha ka bangini ka jingkiu jo ka jat benriu ka jungi na ka pos ka pa Poi bih kapang kumba pi Play Express baru kau Play Simata iwe dinwe berkeran ia kena Yusufia haka jing jia kapala jia kendet haka kharlai tarik step prangap jong brai akos jong nusnam apwehi haka ba kajing syak setiap jong iba Cheristar Phil thank you kalau long kajing kendet ia karui kecaj benreu sengi paradok persnam baru kau namar ba ngilas ngusuk ngilas ngusan haka jingwan paino jong i haka mainstream banwan no na kitu kikam leno haka bangi bajaj mudeng ngilas usungan ngil aim sim haduk kalau aim sim haduk kata-kata dari kalong kajing dum hadin jo ketu kajing jia dan kali jongar umnung nikmat kumamale ngapun pau kajing skusi ya kali kajing jia haka ba ngisngu persya ya ke balajia bat kanang bu yang ngiru kajing dum hadu menta balai kajia kumtu om pedon mano batip syai balai bakajia hakano kadau ke penong bakan jia kumtu ina kwi nanti kena ke judicial inquiry ke barang ra kajing syai bat dei na takadau kadang yang ngi bagin conclude balai bakajia kumtu bat bangin ong nak kedau ke penong kata ka compulsion ka penbor bahkan jia kumtu haduk mata ngim syai haduk mata ngim tip karang sa kajing dumi gi baro tang kawai ka bang aku ban ong ba ngiru ngisngo persya bat ngim sngo ya hap ya ketu kajing jia bat ginang up ginang kmi lenti bahkan don kan di judicial inquiry ka balada konstitusi de sarkar bat ngikwa ban ong bagi kmi lenti bahkan don ka justice kan don ka jing bisar hok hakaban lap ya kecil sisa mubru badon ka sarkar aku abang hi aku bani i bahkan don ka influence kan don ka jing penbor hakabide bahkan ka pari ikbe leti bahkan ka pari kan ka babet kan long ka bahok
bat ai ke jisha barok kan pau bat ikmit lenti ba kata ke inquiry kata ke report ke bansa yo kan ai ke jing hun kan ai ke jing sngo ke bangilak ban ngej da baro ikmit lenti ba kata ke inquiry report ke bangin sayo na ke judicial inquiry kan long ke bangi kum ke judge benriu ngilak ban pediang bat ngin sngo ba kalong ke badai hoi apa pai kalong ke jing du isai ke judge benriu ke wei ke musim ke bakodor ban yo ban penyap nak kuntu hajaka ban yo ya ke jinge trelang hak bakum ka sarkar idang de ban yo ke jing trelang nei ba cherister thang fil thank you hak ba indio ban ay ke information na kam ta ke jing persang jo ka sarkar ban wanra ya ki dikisamla ki baladon hak jing eskutu bakala ban wanra no hak jing trelang hak jing wan pai biang hak jing im kumbalong lam ki Tehri kene ke jia kala long no ke jing dum dia ke ke ban jia nang ne sakna I pai pede ku kalian lari page positively kene ke jing yap jong ba thank you kala long ke jikersu ya ka jat benreu hak bang yu I ka jing terlang ka bang ni klam yu issue las lamba hak jat benreu hak bang ni yang lang ko ka jat benreu ka ju ke issue ni sko komen hado kata-kata ba kene ke jingjia kalong jingjia ko sose ka jingjia ka bomdon mas kontanap handrei kala droy ka attention jong ka jad mriu jong ki khon samla haka bagin yo I baki khon samla na ki seng per ki bomju yes ko tanap ki bomju trelang handrei habawan ki issue ki badai nam ta ka jad mriu ki yang lang ka wei bare trelang kata ka dei ko wei ka bang itanap hadu kata bangana kwa bakane kan ne bahaka badai nam ta ki issue jong ka jad mriu haka badai nam ta ka issue ka babah ban penkiu ya kejat benriu ni kemit enti bakane kan ya tri kampung ne hakaba kiseng balang kinya poilang hawai kinya poilang hakaju kajimur kajim berkat ban ya trilang na kapta kajim mentoy jo kari jo kejat benriu bat nam ta kajim kiu kisamla ki jongi kemit enti bakane kajing kane kajing trilang badon mata kanum kut no kumne handai kan ya don pre khon samla jo kabriu nyotre hakaba kan don kajing trilang kajing ai mesim iwe pat na kapta kino ki issue na kamta kajing bahajo karib kejai penreu kawai dia kabang kwa ban keren da kabang kapat da kajing sngo red ki khon samla jo kari jo kejai penreu kalong ba to ai bakari kajing jia kabala jia ye ba cheris kanom long kajing penduk mensem no ikiwe ki khon samla ki badon kajing kwa ki badon kajing mut barwan pai no hakaji trelang bat ki bahien ki basam bat ki parado ki parasnam bat ki khon kabri nyotre hakari kejai penreu to ai bakane kanom long kajing penting handrei to ai bakane kanong man kajing pensulur kajing ai mesim man ong em ngandei ngidei ki baslur nginom dei penting ya kane kajing jia ka bajia kumne bat ikmit entiru bakanom jesu hakane kadur kane kajing jia ikmit enti bakane kanom jesu hakane kadur bat gida kwa ru bagi kon samla ki balon ki mesim ban pai pat hakalenti ka babah hakalenti ka badai kabalong kajikar khu ya kajing kasem joki kabalong kajikar khu ka kur kajat kabalong kajikar khu ya kashnong ka thau ya karib kajat benreu ai makin long slur barang em ngim dei penting habakila yo I kajing kershan jong ki khon samla jong kari yo kajat benreu habakila yo I kajing kershan yo kipaj karne ai bi khon samla kim dei ban bu ya karne kajing jia kum ka stumbling block ban penwit no ya kajing thu bha ka samla kidon handre ni khot ngi we khon samla ki badon ki thu bha to kin shim ye karti ke baha da ke bakis kuslur baka jaj benreu kadon hasnda bani trelang ban kershan na ka bakum kita bakadom jia kano kajing jia masneu watla kala jia menta jisin ye kimi nanti bakadom jia shu kungini ge jadon jogi kesokar ginom keno kumba phi kimi nanti yang aku mat ban ya kren gin ya kren ha kesokar gin ya phlu jumbu ka por berkata kalong bangi kwa bakane ka judicial inquiry kan long kabakloi kam dei bacusa kursa da kisnam ya kabakanum don ka report ya kabak pajba kinam kan kim kan mausyu ban up kim kan mausyu ru ke ainda wan ka report de kibet ti bakan yo ka report ka por ka biang baru kan dei ka report kaban ai ka jinghun kaban ai ka jingshai ya kipajba baro hakabangin don kata ka jingso ke jingso ya kat ya kata ka judicial inquiry jadi kata kabang pakut hang ni
bagi kemil nanti tu ingin up ya kada inquiry sarkar kala konstitu batru ngikbil ti bakan muslim kaloi ka bala ngin ya keren nak jongir ok sarkar bari kbil ti bakan jia kapor ka babiang ha ka ba ki pajba ki kun samla ki jong kari jo kejaj bendu kinnom pat ban ape kata bat sai simpat wa ban ongi pi ba ngin ya trelang ba pi ki kun samla ha badai kini isu jo kejaj bendu ku ba pi bisko khia ngiru ngidon kejuk isu khia idai kejuk kadok stam ngi ya kari ngi kejaj bendu but idon hala kajong batajo kajing ngi tre hi nakam ta kari kejaj bendu batang tak stari da ko baso khia ha badai wat ka jing sha panyap jumpa Chesterfield thank you haga ji panyap klub ju ki pulut haga khalai trik jong banai agas banai ladap te kli man hakani bana kalen jo kasur na shati sapni na shapang shati sapni jong kari khasi ha ka bak kan topi kisang bahalang mat per ge no ram snong kisang kumi bat kuai wai mila pelong ga publik rally haga pratrek bara kata karali kambut ba kai ba pausai kolong ba ngi dawahi ka hok nam ta ka yin kesem jong ka ba seres maka badai bang sau ban ong ba ka dei ka hok ru nam ta ka jat beri hi wai ka ba ar ka bangi dawa kolong ba hak tu por kolong ban suspend ya ki langut ki hak pulet kita ki langut kolong ba wai dei jakpal sing badai u jakpal sing badai u superintendent of police jong ka Izjantia Hills nata u Shailendra Bamania badai superintendent traffic jongka Shillong nata u R Chandra Nathan badai u DGP jongka Jala Meghalaya de nak leng jungi ngila pensgo ya kita ban le dawai kata bat kabalai kebangi ku aban keren ka bang tang ni kudu le jungi barnek ton bat shen se kendu ru tu we MDC jongka Masunram mokurwat paranikor te nak leng jungi om le kudu ya kituru ya kitaru ngarai mentang ni kendu barnek ngila pensgo kita but kajing dawa jungi ber suspend dia gitu ki laingut ki hek pulit na ban ong kamdei to kajing dawa jungi po Southwest lani na po jong kan ka dong ka thain re gaji de kajing dawa jong jaberu hi bro ko wai but kalong kajing sisa hiru ba kenang ban wara kata confidence jong ki pa ba jong dei dang jong ka dong ka thain jong ka jala hi bro ko wai kalong ba dong kam hi ban weng swa lani ber suspend ye to ki breu ba kalba ka judicial inquiry ka kadang ya lem kumta kalong ba nakaleng jong ki pai ba hi kimdon jing sanya ya ka ai ba sarkar kan le la kamla ban suspend ni laingot te nakaleng jungi ba sang la kran barenik bode MLA bode minister in charge PCE te bode ruwe nong lam po jo government la kran ni kini lai tli ai ka ban kong kum ong mani ka de ban suspend ni gitu ka suspend gitu ki laingot ki pulet ka ba ar kalong ban le kata namar ba ka don kam nakamta banwara kata ka impartial unfair inquiry nakamta ka hok jong ka sam ban ta jong pai ba bro ko wai ban ni khmi nanti jing kran ni khmi nanti ba kum ba renik ba sakran bade ba kani kamat sya ka sarkar ban unwan ra no ya kata ka jing songsuk songsai leng ba ka jing la ka jong u kum minister numi kmat ban kran teng ka government ha bade bat kani ka benta nama la rangi kran ka songsuk songsan mut ma ka songsuk songsan hi kanum la ban wan la kam don ka jibisar ka bahok te kum minister kum male nginget bo usothu wa bade kata un le ai un kran ai kam kloi nama la rangi kran la rangi phai phang ka tu ka jingjai ba seres phai ka tu jingja ka long ba mila ban ong ka de ka jingja ka ba nginom la ban nget ba kan de ka jingja ka ba ka don ka provocation lani ka jing pendek re ka de jing le khnang ka de jing le dusman ka de jing pediap klub lani ka de ka pre plan jono re jono bat ni so penram government ba kai ka ba kar kum le jing government ta kolom ba hadin ajandap si benai ka khlam le ai ka pasang badarab jot da kum de kum tai kani ka pen I ba ka don ka ai selendat ladang ki bru sarkar ti government kam don kti manu pat badai home minister lani manu ba kli ka home department ka hadu ba kan ja kum tu home minister ude ban sulhu ude ban kran sai bade kani government ka de ban kran sai khnang ban wara song suk song sai ba kumbang kran mani ong ba kumbang kran mani larangi phai ladaka artikel arpuai jong ka ri india ro ko no ba
no person shall be deprived of his life or personal liberty except in accordance with the procedure established by law. Lani umdan no breu uban sha kini no ka jing em ju lani ka jing lo ju simet lada umsam la yaj laj lada umsam la yaj kum ki kandon ju ka ai te ka ai ka jing yab serious ni sa wan ong ba kadon ka jing ala yaj laj kandon ju ka ai ya ka artikel arpuai namar ba ban peniap breu lane ban restrain personal le kata ka hok simet ju breu kolong ba kadai ta ba kakut ke balak ban le lada u Ajmal Kasab breu le no na Pakistan udang yo ka hok ka ai ka ba penlong ka ai ka ba penlong ya ka government ba kamla ban le bede be kane ti sakawai gumbang i ngam te phadu kono ji sha rangi i hakimi teng i ki social media i ba hi kot ko ba ba ka jing pengat ki pulit ki badon ti to kamru kadai section 304 juga IPC te ka ba sosi ka balongo kolong balai ba ki pengat ka 304 ko bumut ba kasu ka bumut ba ka jing smu juga kolong ba ban pedi badai ka jing bakla ba ceres Harai kumbang li ki nasok kubor ki bahayang sam ki basaki di khmat ki khun ki ti ba seres ki basaki da ki khmat kolong ba ngiu ba kamdon kanu no provocation nomor ba seres utia pang harai ka promotion tang da katari kata te kalong ka ai ka bomla ban preng ban ngaso ba government kadai ban review hablai ba kani ka kontap ki section nasok kubor ki bahayang sam ki basaki di khmat ki khun ki ti ba seres ki basaki da ki khmat kolong ba ngiu ba kamdon kanu no provocation nomor ba seres utia pang harai ka promotion tang da katari kata te kalong ka ai ka bomla ban preng ban ngaso ba government kadai ban review hablai ba kani ka kontap ki section ndangam ta ki no penya ba seres da ka ba pengat ha ka section rais pa ar ne ka ta ka section ka ban penstom ki ba penya breu nomor larangi pe ka section rais pa ar ko ong ba ululu ba dong tin penya breu ko unsa set patok si em lane un lo nyo e kata ka death sentence abang ipa jalais pa saw pa ni iba kala benar ga set patok si em lane kata ka imprisonment ka ba laban poi tang si posnem rekat ka fine te kadon ga jiga pera pa ni ai but ni saw ba kum government ka do kam review kani kano pe thamai par ka de ban thap pa section rais pa ar la da ka de sha ba kum i social media kum i ha ki lap thai ku bor ba ki thap ka section rais pa saw ka de ban pe kani kanang ba ki pajba jong ka jala kin yo ka jing sania bat ka weru hoj na kala jungi ni sania ka judicial kari ai ba ka judicial kari kanon sai madan harai ni kantu pada government ba kata ka judicial inquiry kadang ya na kita ki ong ba ki long independent ki bom influence government te kata ka judicial inquiry kadang ya ka government kadai ban weng swa itu langot kata kadai kamat ka bakongsan ka jungi bat nani nang ni ngin sai kandu gue MLA barlada kada kakam kadawa le se na kalang jungi ngapan perkhat sakinu pat kelenti de manle kani ga jinga kandu jungi ru kam dai bingi wan ra ka sur ko baya pher na ki jingdawa hapo ka jala kam don kanu ga jinga pher ngia yang lang ngia sngap lang ngi pe je ki jingdawa jong ke ka yang kasam ngi pe ke jingdawa